kidan bon kiwai pat kiba phila bani sakhi ki bashai ba kani ka sarkar kadai ka sarkar ke batrai pipet ya ka shilong city menta kumno ki surok kilong pipet iki jingjia ki bala jia wat hangni hapo jong malai constituency ro kamdan kanu ka jingle siliang handrai ki parari ki parano sosnong teng ki la bandon ki jing deko ki jing suki jong ka kam lada umbiang ki jing budden lada umbiang ka jing penbej ya kini ya katai ka ba habban penbiang ya ki proses dan procedures ki badai ya ka ban penbiang katum ki jing don kam lan ni jing bu bai jong ki department ki ba fair